Warga Patisi TV. Ka Tornado Security Agency kala pelong ya ka passing out parade hakabau ba Ricky Shulay MDC ulalong kumukongsan. Kani kalalong hakajaga aji kay lani ka training center ka badan hamauyong. Baro kidon rup hundai ngut ki kena kentai bat shenrang kibala pendap ya ka jikai kabala ne sopusan ski kenti ban long kinong apahara ban aji ada haki hotel guest house ki yeng pakidulan lani habadon kinu ki program bahe kum ka fit ka tamasa lani kiwei ki jingrakhe ha ka jingkran jong u kum ukongsan uba Shulay ulakentu yi kisamla bakin trei ya kakam da ka jingkr khle bat banlong kinong a jingsnga nya kipaj ba sausi pat ba wadlabun na kibala pendep ka jihikai bat kila yoru ya kikam apahara handrai kila ino tang si tengpor da ka ba aidaw baka kam ka jinjar palat. Tapi cek forward by SFI dengan mudah dia dah. Kawan smart hari ni biar bakal